khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Paiem Kynsai N Syiem ha ka 4 tarik u Nohprah 2023 la pyllait paidbah ïa ka teaser jong ka music video ïa kaba la ai kyrteng Shillong sha Dhaka na ka film Dhaka Escape hapoh ka YouTube channel Chwa Syiemlieh Production. Hashwa ban pyllait paidbah ïa kane ka teaser, u Paiem u la ai jingkren ai mynsiem ïa ki nongshna film ka jylla bad ruh sha ki tyngshop ki puran kiba la kyntiew ïa ka sap ka phong, kumjuh ban kyntiew ïa ka jylla ha ki kam shna bad ak film. U Paiem u la ong ruh ba lada pyllait ïa kane ka film Dhaka Escape, u Paiem un dei uba nyngkong ban wan ban ai jingkyrshan ïa kane ka film hapoh cinema. U la pynbna ruh ba ïa kane ka full music video yn sa pyllait paidbah ha ka 8 tarik mynta u bnai ha ka YouTube channel Chwa Syiemlieh Production. Ha kane ka sngi pyllait paidbah ïa kane ka teaser kaba la long ha Khasi National Dorbar Hall, la ïadon lang u Bah Lancius Syiemlieh, u Bah Emdor Suchiang, ki tyngshop ki puran, kynthup ïa u Phira Dohtdong, Nadia Syiemlieh, Rishisha Mynsong bad kiwei kiwei ki nongïashim bynta bad katei ka music video. Ngi kyrmen ba ngin ïaid, kane ka film ba ïaid bha, ba ka jingrwai mynta sngi release na, ngi Paiem release na ka jingrwai. Ma ngi kyrmen ba kan long ka jingrwai Christmas, ba ka jingrwai New Year, ba ka shongshit. Ba ngi la trei shitom, ba ngi khublei shibun ïa baroh ba ki dancers ba don hangne, ki long baroh ba ngi la leh shitom, ngi la peit miet u sngi lei, ha jingsamthiah, ngi kynmaw i Bah Amazing lei, ngi la bun la shah, ngi la samthiah, da bun la shah ka jingsamthiah, bun la jingdom, bun ki jingdom, ba tu sngi kan friendship ne. Ngi dom shuh. La don ba ïadom, la don ba kynad ruh. Tangba ngi leh kumno, tangba phin sa ïohi ka result ha tu sngi. 8 tarik kan ïohi noh, ma ngi kyrmen kata ka jingtrei shitom jong ngi kan sei shuh, kan sei soh shaphang. Te kumba ngi la ïohi ha social media, ngi ïohi ba shisha na ka liang jong i producer bad na ka liang jong ki nongshim bynta ki la ïa trei shitom na ka bynta ban practice. Ngi ïohi ba ki la ïa practice shisha man ka sngi, nangta wat ha ka sngi ba ki shoot ki la ïathuh ba haduh step ba ki la ïa shoot. Te shisha ka jingtrei shitom jong ki, ngi kyrmen pat ba kane ka music video kan wanrah pat ïa ka jingmyntoi, bad kan long pat ba shisha na ka bynta ka ri Khasi hi jong ngi baroh ba ngin ïa peit ïa kane ka music video, ba ngi kyrmen ba kan long ba sngewtynnat ba sngap bad kaba itynnat ban peit. Te na ka liang jong nga uwei na kiba pynmih film, nga tip bok ïa ka film Dhaka Escape, ba ngi kyrmen ba kan long ka film kaba ïa ïoh bad ka film kaba itynnat hadien ba ngi la pyllait ïa ka film. Bad nga kyrpad ïa ki paidbah kiba ju ïeit, ju sngewtynnat, ba ju kyrshan ban peit ïa ki film Khasi, ïa ki jingrwai Khasi, ba sngewbha ai lem kata ka jingkyrshan da kaba phin ïa peit, da kaba phin ïa share ïa kane ka music video hadien ba ka la lait, bad kumjuh hadien ba kane ka film Dhaka Escape la pyni hapoh Shillong. Te nga kyrmen ba ki paidbah kin ïa wan ban ïa ai lem ka jingkyrshan da kaba kin ïa wan ban peit ïa kane ka film. Ki mat bun ki jingeh, mo. Ki bun ki jingeh ruh ki nongpynmih, khamtam hapdeng jong kane ka jingsdang ka jong ngi bad nga ai khublei ban ïohi ba ki film Khasi ki la nang kiew, ki la kiew ha ki rynsan jong ki cinema. Ba ngi ngeit skhem ba nangne shakhmat kin kiew ym tang hangne hapoh jylla jong ngi, hynrei shabar ruh jong kane ka jylla jong ngi ban compete bad kiwei pat ha ki national level. Bad haba nga don hangne ban release, ban pyllait ïa kane ka teaser jong kane ka jingrwai jong ka Dhaka Escape, nga sngew ba nga dei u right person ban pyllait ïa kane. Balei? Phi tip, ha une u snem lai sien nga leit sha Dhaka. Ha u bnai May nga leit sha Dhaka shisien, ha u September bad October. Namar ngi don ki kam jong ki hima ban pyndep khaïi pateng na ka bynta ki khun ki hajar. Bad haba nga leit sha Dhaka, nga kynmaw ngi ïaid ïa ka lynti ban leit sha Tamabil. Mo, sha Dawki, sha Tamabil, nangta ngi shong da ka kali sha Sylhet. Bad ngi leit na Sylhet da ka flight napoh Osmani International Airport jong ka Sylhet shaduh Dhaka jong ka Shah Jalal International Airport. Bad nga kynmaw ïa kane ka film mynta mo, ba phi leit shoot sha Dhaka. Bad nga la sih lah bad ong lehse nga la ïaid ïa kito ki lynti, ïa kito ki lynti kiba phi shoot ïa kane ka film sha Dhaka. Nga sah ha Uttara bad hapoh Gulshan, hapoh Dhaka. Ki long ki jaka kiba itynnad bha. Namar ba ka Bangladesh bad ka India ka don ka jingïadei kaba jan. Nga dang ong ïa i Kong Nadia mynne ba kine ki hima Khasi jong ngi naduh mynshuwa, ka hima Bhawal jong ngi ka ïar shaduh shathie shapoh Sunamganj. Ka Hima Jaintia, Jaintiapur, ka ïar sha ruh Bangladesh. Ha ka por jong ka jingsynshar jong ka Syiem Jaintiapur bad kiwei kiwei de ki ma. Hynrei hadien jong ka wan kane ka partition mo, ka divide noh ïa ka India bad ïa ka Pakistan, ka East Pakistan bad Pakistan, ka Bangladesh kaba ngi tip mynta. Bad kumta bun ki jaka jong ngi kiba la hap noh sha Bangladesh. Te ha kane ka por, nga ai ka jingkitbok, ka jingkitrwiang bad ka kti kamon ka kti kadiang katba lah na ka bynta jong phi baroh ki nongshna film. Ba phi nang ïai trei shitom. Bad ka jingïai trei shitom ka jong phi kam kyndei ban kyntiew tang ïa phi hynrei ïa ka jaitbynriew ka jong phi. Ngi sngew sarong ban don la ki jong ki film. Mo, ban ïa compete kum nga ong mynne, ban ïa compete bad kiwei pat ki film kiba don ha kane ka thaiñ North East jong ngi bad sha ruh shathie sha Bollywood ruh nga lah ban ong.